ko Real Madrid wat lehkai bad ka Barcelona, shisien hi ba ïakynduh ha ka final. Ym lah thaw pyrthei, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ïa kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Isynei man ban peit ïa ka Real Madrid. Ar snem lynter ka shah rem ha khmat jong ka Barcelona, kata ha ka final jong ka Supercopa de España. Khyndiat ngi phai sha ka aïom ïalehkai lane sha u snem uba la dep, lah ban ong ha ki lai tylli ki jingïalehkai final, ka jingïakynduh hi ka dei hapdeng ka klub Barcelona pyrshah ïa ka klub Real Madrid. Kata naduh ka jingïalehkai jong ka Supercopa de España. Ha katei ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la shah rem ha khmat jong ka Barcelona haduh da 5 la 2 kol. Nangta ha ka jingïalehkai final ha ka Copa del Rey, ha kane ruh ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la shah rem ha khmat jong ka Barcelona da 3 la 2 kol. Bad kumjuh ruh ha ka jingïalehkai jong ka La Liga, lah ruh ban ong ba ka trophy jong kane ka tournament, ka jingïaknieh hi ka dei hapdeng ka Real Madrid pyrshah ïa ka klub Barcelona. Namar dei ka klub Barcelona kaba la ïoh ban rah ïa kane ka trophy jong u snem uba la dep, bad kaba bat ha ka kyrdan kaba ar dei hi ka klub Real Madrid. Dei na kane ka daw ngi lah ban ong ba shisien hi ba ka Real Madrid ka ïakynduh pyrshah bad ka Barcelona ha ka jingïalehkai final, ka Real Madrid kam lah shan bad kam lah thaw pyrthei. Sa kawei pat de ha une u snem 2026, ka jingïalehkai final ha ka Supercopa de España ka dei hi hapdeng ka klub Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona. Bad ha kane ruh ka jingïalehkai dei hi ka Real Madrid kaba shah rem ha khmat ka Barcelona, bad ka Barcelona ka la ïoh ban rah biang ïa kane ka trophy jong mynta u snem. Haba phai bad peit sha kane ka jingïalehkai, ka long shisha ka jingïalehkai kaba da ihun bad kaba itynnad haduh katta katta, kaba lah bha ban pynhun ïa ki khmat jong ki nongpeitkai. Namar ha kane ka jingïalehkai haba kut jong ka kylla step, baroh ar tylli ki kynhun ki la ïoh ban khyrwit da mar ar tylli ki kol. Ha kaba dei ka Barcelona kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Raphinha ha ka minit kaba 36 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Fermin Lopez. Hynrei ha kane ka Real Madrid kam pat ailad ïa ka Barcelona, ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol ha shuwa ban kut noh ka jingïalehkai jong ka kylla step, kata ha ka minit kaba 45 plus 2 lyngba u Vinicius Junior. 2 minit hadien kane, kata ha ka minit kaba 45 plus 4, ka Barcelona ka la tam biang shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u Robert Lewandowski ïa ka bol kaba la pynbuh da u Pedri. Hangne ruh ka Real Madrid ka dang lah ban ïaksaid bad kam pat ailad ïa ka Barcelona ba kan tam ïa ka haba kut ka jingïalehkai jong ka kylla step. Kumta ha ka minit kaba 45 plus 6 ka la ïoh ban pynphai biang ïa kane ka kol lyngba u Gonzalo Garcia. Kumta dei ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar hapdeng ka jingkyrmen jong ka Real Madrid ba kan ïoh ban thep kol biang. Hynrei ka Barcelona ka la pynkut syndon ïa ka jingkyrmen bad ka jingangnud jong ka dei ha ka minit kaba 73, ha kaba ha kane ka minit ka Barcelona ka la tam biang ïa ka Real Madrid lyngba ka kol kaba la thep da u juh hi u rangïalehkai jong ka, kata u Raphinha. Bad haba kut hi ka jingïalehkai ka Real Madrid kam lah shuh ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Barcelona. Kumta ka Barcelona ka la lah ban pynlem ïa ka Real Madrid ha kane ka jingïalehkai haduh da 3 la 2 kol, bad ka la ïoh ban rah syndon ïa ka trophy jong kane ka Supercopa de España sa mynta u snem 2026, bad ka dei ruh ka sien kaba 16 ba ka Barcelona ka la ïoh ban rah ïa ka trophy jong kane ka tournament. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.